Ki tribe ne kita ki jaitbynriew ba dang sahdien bha kiba don ha ka jylla Karnataka ki juh bad sngewtynnat bha ban sah hapoh khlaw bad kim treh ban leit sha kiwei ki jaka. Kine ki jaitbynriew ki dei kiba khot kum ki Jenu Kuruba kiba sah ha ka bynta ba shathie ka jylla Karnataka kaba hap ha Mysore District kaba don ha khappud bad ka Kerala. Ka ktien Jenu ka mut umngap, ba la khot ïa ki kum ki Jenu Kuruba kaba mut ba ki im ha kam ringap bad ki leit bam, leit wad jingbam sha khlaw sha btap. Ha ka jingleit jngoh ki nongthoh khubor na Meghalaya dang shen sha katei ka jylla la ïoh jingtip ba kine ki briew Jenu Kuruba ki don ka jingïadei bad ka khlaw ka btap, ki leit wad jingbam na khlaw ban pyndap ïa ka kpoh jong ki. Ka shnong kaba ki sah ka don ha ka Nagarhole National Park kaba tip kum ka Rajiv Gandhi National Park kaba hap ha Mysore District hapoh ka Kakanakote Taluk ne ka block bad ka jngai kumba 100 kilometer eiei na Mysore. Ki don kumba 160 tylli ki tnum ïing kiba sah, kiba shu tap da ki turpa bad lape da ki dewbyrtha ha katei ka jaka kaba la tap da ki dieng bah bad ki khlaw. Ki ïabam ïadih da kaba leit wad jingbam na khlaw bad ki pyndonkam da ka dieng sngi ne solar light ban ai jingshai. Ka jaka sah kum ka ïing ka sem jong ki kam long kaba i khuid i suba bad ki shu ïashong beit ha madan ha madiah ha khyndew kaba pynkhuid bha, hynrei ha ka por slap ka lah ban long kaba ktieh bha. Ka don ka Anganwadi bad ka skul primary ha katei ka jaka bad kine ki briew ki kren da ka ktien Tamil, Telugu bad Malayalam. Katkum ka jingïakren bad ki kaba la pynkylla phareng da ki officer, la ïathuh ba ki ïoh khaw ration na ka sorkar India bad ka don ka skul primary bad ka umkor kaba la wanrah da ka sorkar bad ka jaka sumar kaba jan tam ïa ki ka jngai kumba 10 kilometer na jaka kaba ki sah. Ki sah ha khlaw kaba ïaid lyngba ka surok na ka bynta ka Karnataka kaban mih shaduh ka jylla Kerala ha Wayanad District. Ha ka jingshisha namar ba katei ka jaka kaba ki sah ka hap ha Tiger Reserve Forest, ka sorkar Karnataka ka kwah ban pynkynriah ïa ki sha kiwei ki jaka hynrei kim treh ban mih. La ïathuh ruh ba namar ba ka dei ka jaka kaba ha don ha syndah ka Tiger Reserve Forest, ka don ki jingjia ba ki shah hiar thma ha u khla ruh bad don kiba la mynsaw. Katkum ka jingkren la ïathuh ba kine ki briew ki don ka jingsngewthuh ban ïada na ki mrad khlaw bad ki sngewthuh haba ki wan ki mrad khlaw ruh shajan jong ki.